Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilongi khubor bamda kasni. Ka Voice of the People Party VPP kabala yakhi pajba badawa zur ban penklano ek state reservation policy kalagan taj ban ishim benta ha ka jingilang jung ka all party meeting kabla khot ka sarkar jilla ne kasni balang. Banyakran halor ka kaipod jung ka expert committee on state reservation policy. Kani ka jingilang kabla long ha secretariat kalong ban pan jumbun na baro ki sengsan perthai halor ki jingirap jingmut jung expert committee kabla to kit ek reservation policy share jak ndai spa nyopu ar ha ga shithi jubab chaka sarkar u president ka VPP ba Arden M Basayomon ula pente ba umla bani shimbenta ha ga ka jingelang namar ba ka party kadang bunkam ha ki wi pat ki issue ki ba kongsan ki bakta ya ka jila bat ki pat ba ya mentang idang bunkam ber ki issue ba kongsan ki bakta ya ka jila bat ki pat ba ki badun kam ya ka jing shimkya ba kirki na ka sarkar ong upa aden ha ka shithi la ban pin kan mau ba umentri rangba ka jila u konrad ki sangma ulawan ra ya ka kaipot jong ka expert committee hapo ka dorbar mang tingka ha ka kat pratrik urimpang ka committee kala ai jingmut badai ban pinne kumju ya ka reservation policy sha jak ndai spa nyopu ar namar ka jingma bakan sha tinju hayeng ka shiri lada pin kala ya ka hadien kane ha ka arpsan trik urimpang u menteri rangba ulama hamru ba kinu ki jingpin kala ya ka policy kila banwanra ya ka jingsha bishar hayeng ka shiri kane ka jingekran kalami hadien ka 0 hour notice kablawanra do president ka VPP ringkar baru MLA ka not shillong ba Edelbert nongrum kabadawa ban pinkiu dah nyo person ya ka baha jongki khasi henry ban pinne kumju ya ka baha jongki pat garu uba aden ulapan pauru baka VPP kamhun satya baki jing ai jingmun jong ka expert committee bad kala dawa bandon shwa ka jingekran pat ba bad jinges lok pat ba shaban shimrai